ki khubor ki babnya kinong yalam bapok mat jong ki kenhun sengsan perthe per kilap penong ki jing ilang pat ba bat ki rally na kamta ki election checking dorbar thauan hapo ke jela unong yalam barang ba jong ke seng BJP baru belong ru menteri badai kmi kampo ing jong sarkar pedang Amit Shah ula ajing kren ke jing ilang pat ba hagaru batha ka ba West Garo Hills usha ula yaiban baka BJP kan yelek ban pelat na ke jing bamsap bat banwanra ke jing sensyar ka bakho ha megalaya ulo ongru bakam kelea kala long ka ba bah na gadaw jing sensyar bakla ba jing bamsap hapo jing sensyar jong seng NPP usha ulo ong balada kawan ha ka bor ka BJP kan tha ya ke kan hun to kit ha ka bede bat bar ki mukaduma bamsap ha ka ba an khle daw nong bishar bala jong tha jong ka Supreme Court uteu nong yalam ke seng BJP ula kena ba konrad ki sang ma bat mukul sang ma kim semlala ban penulong ya ke jing ang no jong ki pat ba ka megalaya Utai menteri ula ang bana kaliang ki menteri rang ba do keri Narendra Modi ula yale banwan ra ya jing songsuk songsan ha ka than chete lam mi ngi bat ru banwan ra ya jing yasuk bat ki ken hon le no सरकार बदल दो सारी की सारी सुविधाएं आप लोगों तक पहुंच जाएगी मित्रों